Kublaya pibaro ki parano ngap hakani ka channel jungi ka bangil ai karteng ka puli khobor ngap shipang. Bat kadan ka jing penmap na kaliang jonga bangala ja shipor na kidaw bumla ban kier. Nganget bapinam thau bapinyai kersha ningi na kapor shakapor kublay shibun. Ki khobor bamanta kasngi ka khandai tarik urumpang arajar arpulai. Katu katni ki khobor nau nong sanhima. Kurup drugs ki pulet basyong dor hadu san keluar na lat rembai. Shillong rempang pratarik. Hakasngi balang ki pulet ke East Gentia Hill District kila yo kurup no ya udrox ubakhya shikilo bat ubashong dor hadu san klur bat la yo ruban kem yo way ubriu. Katkum ka khubor bala yo lum laong baki pulet ka ANTF ka district hadian bakala yo jingtep kala penlong ya ka jingken ra ka bajur ha ka mit sngi baar ka bala bateng hadu ka step sngi balang kani ka jingken ra ka long ka basai so ha ka bakila yo ban kem no yo way ubriu ubadai na Mizoram na ka way ka petrol pump hajan ka Friends Hotel ka bahalat rembai. Now ni ubriu ubadai unong khayi ubalatep kerteng kum albat lal ropiang ubadai nakashnong pungchwang ha aizol ki pulit kilayo ban kurup ya udrox ubadan ka jingkhya kumbasia jar sau program ya kani ka jingkhenra lalam khamat do additional superintendents of police ka district uba ban roilang jerwa ringkat bat ki pulit galat rambai outpost. Nalor udrox ki pulit nakamet jong new breu kilayo ban kurup ya kapisa kabalong arajar sanspa sanpo ya new breu lapan ngat hapok kendon NDPS Act bat kejing toket menta kalaya syakhamat ban labdien ya ki weipat ki badan benta bande bantiet ya new drugs. Sakani ka weipat ka khubor hadu sanpusan hajar tingka kapisa thok yo kurup ki BSF nakhaput EGH Shillong rempang pratarik. Kishipai BSF hakamit jong kasngi baar kilayo ban kurup hadu sanpusan hajar tingka kapisa thok na khaput East Gentia Hills bat ka Bangladesh. Kani kapisa thok kadai ka balawan ra da kibriu na Bangladesh. Henry Marsen yo i ya kishipai BSF kila stang ban kthong kila phet krat no na katai ke jaka. Katkum ka kerwo na ki BSF kila ya thu baha kani kamit kila yo i ya ka jingrong tu jong ki katu katni kibriu na Bangladesh bat haba kila kthong ya kini kibriu kila phet piang sha Bangladesh da ka ba kila shim kabu ya ka jingdum jong kamit bat ka jingreben ka khlau na kaliang ki BSF kila penlong ya ka jingkhen raha kani ka jaka kila yo ban kurup ya ka wei ka pla ka badan hadu shispa santali ki pisa thok ki badai da ka pisa sanspa ha ka bayade bat kani ka jingja ki BSF kila ujor da ke jahar ha ka tanat kyang ban IT ru ya ka pisa thok ka balayo kurup shaki pulet. Katu katni tili ki khubor no kenjat shai la shakem ki arpusan ngut ki pynkulmar ha phulbari Shillong pratarik urumphang Chief Election Officer uba Frederick Kharkongor ulayathu uba nakil chispa lai phuwe ngut ki breu ki bala shakenno don kiti pynkulmar ya kajinga lang ha phulbari ki pulut kilayo ban kem ya ki arpusan ngut la ban kedau haneng bahnin kamit kasngi baar ladan kajingya klumar ha padang kinong kersan ka Meghalaya Trinamool Congress bat kinong kersan ke National People Party ha char batapara ka baha phapo ka phulbari constituency habayakren barba Kharkongor ulong bakatkum kajingtip balayo na ki Bor district Kaladan kajing ya kelumar hapadang kinong kersan ka TMC bat kinong kersan ka NPP hachar batapara bat marsen yo jingtep ki pulit ka Phulbari police station kila mare bantem ya kani kajing kenat ha kani kajing ya kulmar ya ki khandai ngut ki bala mansau malu malala pha sha CHC bala palajno kat ba ya uwei ubakham mansau jor la ra no sho hospital halor kani kajing ja bala dep ban ujor da ke jahar persha ya kinong kersan ke NPP da ka bakan no bakila sange ha kani ka jaka ka badan ka jia lang ka TMC bat kila stang ban kawang mau ya ka yeng bat nakani kalami ka jing mansau ya ki katntu kat ningut ki breu kat bakat kum ka kai phoit udi yo ulayathu ba ka jingkulmar kami hadien bakaladan ka jing shatan ra kali Scorpio ka basong UMDC na ke NPP bat halor kani ki pulit gidang penlong ya ka jing toket ulong kumshi benta ban penne pensa ya ka shongsok shongsan ha kani kathan nakaliang SDO SPDO UBDO kila petngor bha bat ki pulit CRPF kila dan ha kani ka jaka ban pahara ula ban rap uba Kharkongor ulaya thoru uba nakishispa life wengot ki balasha ujor e jahar arpusat ngot kila shakem ha ki ki pulit kat ba ye ki wei ki bran kti ki pulit kidang wat ye ki bat kila sha pangat ha ki kendon shispa hinyo CRPC Sakani ka weipat ko khubor arphanyo tarik kasni shuti thabot
Shillong pratarik urempang. Ka sarkar Meghalaya kala penpena ya ka arpanyo tarik urempang kesni syuti ka babaro ki office sarkar bat ki jaka pule kin khang. Khnang baki pajba kin la ban let thap ye ki vote jongki ka badai hok bakin jet ye ki nong mi khmat sha ka yeng dor bar thau an ka jela. Kumjuru ye ki jakat rekam shimet ki baha papo ke NI Act shispa praphuwe ki dukan bat baro ki tu ki babalasngi ki batrai shabar ko constituency jongki ki dei ban yo ye kashuti ringkat ka jingseu kat kum ka section shispa laibi jongka representation of people act shispa shiajar khandai spa sanphuwe ya kanila pentep dau commissioner and secretary jongka sarkar Meghalaya General Administration Department Katu kat ni tili ki khubor no mau phor shakan tait saungut ki kirtong pen ap laingut ki shinrang bat iwe ikin thai na rilum jantia Shillong rempang pratrik haka jingbishare ki kot kisla jongki laispa anyop hundai ngut ki kirtong ki bathap kerteng na ka banta ban aireng haka ni ka election MLA ka ban salong haka arpnyo tarik mentau banai habaro kin repotli ki constituency katnat election henne kasngi balang kala kantaj no hadu saung teli ki kirteng jongki kirtong hadien bakila lap baki deitang ki kirtong pen ap Katkum kakarwo no Chief Electoral Officer uba FR Kharkongor kite ki sangut ki kentup ya laingut na East Chantia Hills but way na West Chantia Hills lapen tebru uba kite ki kertong ki basha kentat ki kentup ya ki laingut na NPP but way na UDP Kite ki kentup ya uba ailat boy na Juwai constituency uba tap kerteng na ke NPP kat ba laingut ki pat kentup ya uba Hamburtus nong tu uba tap kerteng kum ukertong ke NPP na sutengah saipung na cleariat constituency pat armut ki kentup ya ikong violet lingdo na ke NPP bat uba Stone Lee Shela na UDP Kum taha ka bakut na ki laispa anyop hundai ngut ki kertong ki bala bianglut ki kot kisla ki dan laispa anyop pusan ngut kentup ya ki laispa life hundai ngut ki shenrang bat life hundai ngut ki kentai na baro ki district ka East Khasi Hills ka dei ka babun tham ki kertong hadu shispa khandri ngut kentup ya ki shispa ar ngut ki shenrang bat khatsa ngut ki kentai hadin ka pat bot sa ka West Garu Hills nre hundai ngut kata ki nre pusan ngut ki shenrang sangut ki kentai hari boy pat kidan baro lai pusan ngut kata ar pupra ngut kishen rang bat nyungut ki kentai ha West Chantia Hills kidan ar punre ngut bat baro kidei ki kertong shenrang suda na North Garu Hills kidan ar pusa ngut bat baro kidei ki shenrang ha West Khasi Hills ru kidan ar puingut bat baro kidei ki kertong shenrang ki district ki baduna ki kertong kidei ka Eastern West Khasi Hills ka badan kendai ngut ki kertong kata nyongut ki shenrang bat ar ngut ki kentai ha South West Khasi Hills ru kidan khat rengut ki kertong kentup ya ki khat saungut ki shenrang bat ar ngut ki kentai ha East Garu Hills kidan khat prangut kentup khat rengut ki shenrang bat ar ngut ki kentai South West Garu Hills khat sangut ba kentup ya khat ar ngut ki shenrang bat lai ngut ki kentai kat ba ha South Garu Hills pat kidan khat rengut bat baro kidei ki kertong shenrang Sakane ka way pat ka khubor jubor ka dhengkali ha ki than upar Shillong rempang pratarik ka jingtheng kali ha nong ba Shillong bat ki markhap jongka kala bateng wat hadu kasngi balang shisngi hadin balakut ka jingthap kerteng ki kertong banya khon ha ke election ka balawan ra ya ka jingtheng kali ka bajur na ka daw ka jingpen mi pat ba ki nong kershan Kani ka jingtheng kali khamtam ha ka benta jongko upar Shillong shadu sherpi ka dei na ka daw ba kitnat public health engineering kiti ya ka surok ban yo thap ya upipe duk light iron ha ka shilantar ka surok national highway South ha kite kithan La sakhi ba ka jingpen trai ban thap ki pipe da kitnat PHE kala stang na du ka janmiet jong ka new tarik menta ubnai bat ka ne kala ta jor ya kalit kawan ki pipe ba ka babran kam ya ka ni ka surok national highway South ha kithan new mer upar Shillong Paralog min se sham yang bat phiya ki wei pat ki khubor khublei shibun